Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi. Ban pynphriang ïa ka khubor jong ka jingsuk bad ban pynsngewthuh ïa ki paidbah riewngeit Khristan kumno ban wanrah ïa ka shongsuk shongsaiñ ha ka imlang sahlang. Ha kane ka kynti ruh ka Balang Presbyterian ka la pynlong biang ïa ka rynsan kaba la tip kum ka Festival of Peace. Ha kane ka kynti ïa kane ka lympung la pynlong ha ka Balang Presbyterian Mawsynram, kaba hap hapoh Nongum Presbytery, ïa kaba la pynlong da ka Nongum Presbytery ryngkat ka jingïatreilang bad ka Billy Graham Evangelistic Association. Ïa kane ka rynsan ban ïalap ïa ka jingsuk la pynlong ha ki lai sngi lynter, kaba la long naduh ka 27 haduh ka 29 tarik mynta u bnai Ïaïong. Bad ha ka sngi kaba khatduh jong kane ka jingïaseng, da ki hajar ngut ki paidbah riewngeit Khristan na kylleng ki balang kiba hap hapoh ka Nongum Presbytery ki la tuid sha ki jingïaseng ha kane ka sngi ban sngap ïa ka khubor halor ka jingsuk bad kumno ban wanrah ïa ka jingshongsuk shongsaiñ ha ka imlang sahlang. Bun ki briew ki ïaid ha ka lynti jong ka jingim bad ki wad ïa ka jingsuk ha kane ka lynti jong ka jingim. Hynrei kim sngewthuh shisha hangno kin ïoh ïa ka jingim bad ka jingsuk. Bad ka pyrthei khamtam ha kine ki juk kaba mynta ka pynpaw ha ngi ba haba kiei kiei ba ngi dang ïoh jong kane ka pyrthei, ngin nang ïoh ka jingsuk. Dei namar kane ka daw, wat ha ka ri jong ngi ruh, ngi shem ba bun ki briew ki nang kwah ban ïoh shi ïoh ïa ka spah, kwah ban ïoh shibun ki ïing, ki kali. Bad ba ngi pyrkhat ba da ba ngi don ïa kine kiei kiei ruh ngin ïoh ka jingsuk bad ka jingkmen. Hynrei ka ktien ka jong U Blei ka ong, namar ka jingim u briew kam shong satia ha ka jingdap kyrhai jong kiei kiei kiba u don. Kaba phylla ka long ba ka kitab Isaiah u kren shaphang kawei ka lynti, u kren shaphang ka lynti ka jingkhuid. Ong kumne, ka lynti ka jingkhuid, ki patngit kin ym ïaid halor jong ka. Shisha keiñ ki babieit kin ym ïaid hangta. Dei kane kaei kaba ka Baibl ka ong. Phi tip, ko khun jong ka balang, tang khyndiat sien eh ha ka Baibl ba ka ïathuh ba U Blei u khot ïa u briew u babieit. Bad hangne ka bynta jong ka Baibl ong, lada phim ïaid ha ka lynti jong ka jingim kaba ïalam sha ka jingsuk ka jingkmen, phi long u babieit, phi long ka babieit. Baroh ma ngi ngi don ha kane ka lynti, ngi ïaid ha kane ka lynti jong ka jingim ba ngi ïa wad ïa ka jingkdew lynti. Naduh ba la kha ïa ngi, ngi ïaid ha kane ka lynti. Hynrei kaba sngewsih ka long ba bun na ngi ngi ïaid ha kane ka lynti, hynrei ka phang kaba bakla. Ngi leh ban ïaid, bun sien ngi ïaid ha kane ka lynti katba ngi mon. Ngim ïaid ha ka lynti kaba U Blei u kwah ïa ngi ban ïaid. Namar kata ka daw ka Baibl ka ong, ngi baroh kum ki khun langbrot ngi la sakma, ngi la phai na uwei uwei sha la ka lynti. Bad nga ngeit skhem ba U Blei u la wallam ïa phi sha kane ka jingïaseng, ba ha kane ka janmiet phin shem ïa kane ka lynti kaba phi shu kwah man ka por, ba phi shu thrang man ka por, ka lynti ba phin mad ïa ka jingsuk bad ka jingmabei. Hadien ngan sa khot ïa phi.